Shibun ya pi baro lengba jongpi ngaso ban penpau ya ka jing kuble ka bakarpang kerpang ka jonga ya ki dong shong shnong jong ka nongpo constituency ki balai ka jing shania yang ngasai sisin pan gitu ki ba don ya ka jing shania yang kum kanong yalam ka jongki bat kum juru na ka benta ki to baro ki ba yo i jangai ki ba kwa ka jing roi ka jing pa bat ka jing kala jong ka nongpo constituency Isongo iublay umbo no tau wala ai ngi kene kala kelenti wala ya dai ngi bladon dekat bengi hakene ka jinga jengi kelenti ka jongi ak bang la pois ka thong jo ke jing job bata nakaliang ka yeng ka sem ka jongi ngi pen pau ke jing kublay ya ki paj ba jong ka consensi baro ki bala ai ka jing kersan ka pura nang ta ka jing kublay ka leju saki sabaro ki nong yalam ki bala sim ya ka jingit kli ki bala trash tom basta jam play try kan dat pen par we jing sungu email pai thao wala im dan lang bani ne por dai ngung ba ji ko hu jangi oro ki kam ki jam ki lagi bayai renti dai play ru I president be jangi iba adan secretary jangi dr ki dr baskam iba brai bat boro ki kinoget kam jang central body ai ngo yo play try kandat nombu no thau ubal ai kane ka lat jing job na kabanta ka chonga kum candidate bat na kabanta ka party ai khuble yo president ba ji ba aden mera pa semoj lem bat baro kino yalam jong ka party ki ba khidu ki bala alat yanga ban ya khoni ngene election baru kile tom na kabanta banwan sha ki constituency ba fair ba kham tam ko umroi ya ka banirap ya konekren Kani kari jing job jong ka sisha ka kana ro ni ya kunya kari election kim ka sisa no kun pressha ke kita kodon ko bo re ko sisa ni kun ba jing lam jing job lo wala ko yo kani jing job kodon ni ai ko kodon ko ya play try kara wala lam ni ni kun ka party wala mun ti na ro kan di ka banala pendia ya ke jing kun sai pai pa ya ki nong re ko party jing ko na ai ki play ko shika de ya ko pai pa nong pressha Malaya Syah lang rekat kami hadap Melayu.